Hai, Hero Try. Ti ai ngu you play bao la ai pat sakani ka por bangan penmi pat sakwe ka video. Ai ku play fi kinong pet jakani ka YouTube kinong subscribe bat kitu ki bandang subscribe. Ai kerteng ai ku play fi ha kerteng bat yang tang jong Jesus Christ sunang penem. Ti I topik ban keren menta kalong kumno bandan ka ding jong play ne ka tafa fire for God bat ka ding ka bayai ne. Ti ngakwa ban ong fi ba ka jing shakri you play ngim dan kam thang ya ka jing nang jing step lani ya ka jing nang jing start ka bangio wan panan kam na ka ai ka bangila tip ka jing start per thai bat kumju ngakwa ban ong fi ba ka jing tip jong pi ki theology box na ka jing puli ho ki mentoi rai phimla ban panan kam ki rada haka jing shakri jong ublay ula ban pandan kam ki kitu ki ai ki bala filatip sangap bahai kan ni ublay ula ban pandan kam ki ya kitu ki bala filatip handrai fimla ban pandan kam daldi hi ha kam shakri ublay tada manu ki balik ikini ki bangan hikai menta lada ki video na kanu ka background lada fi nang fi start na film nang ru apa pi le ikini ki bangan batai ka ai ka bangar ngala le fin salap ba oblay sa pandan kam fi ti tongin ya point no in ai point by point kaba ningkong kadan kam ha ya ka jing duai hakabari pi jisu haka gospel Matthias u batai shai bhang tu ya ka jing dan kam jong ka jing duai kabari ni dan kam ban duai kabari u jisu hiru daldi pinlap ba u penlut por bha ban duai bat ukpa wat shwa ban jit ikitu ki khat arngot ki senran ru ujisu barok shimit u duai hokpa bat pindalap hadin ba ule ministry ru ujisu u shat let showlum olep ban penlut por ban duai tementa phim dan kamshu ban let sha ulum olep pila ban duai hai jaka jong fi hai kamera na fi kim and step haga jing thia jong fi ru pila ban le kata kani kalong ka badan kam ha pinumla ngaong pi ba pinle ministry nari pinle ya kam jong blay ba pin em ka jing em ka baru blay klam ini jing duai ibarat na itu I quiet time pindapat na ka bible ru Daniel ule kata u penat por how blay duai laisin sisngi pat pin salap bongot ki briu na ka bible ki ba blay pendan kam ki de ki briu ki ba duai ki badan ka mensim jong ka jing duai kamut ba pimnum duai shu mensngi rai kai ka ba mantoi ba ka de ka tu men step mensngi hoi ka ktin blai ka ong duai klam da put rai la da khal duai men step ai ti pori balat lot ka e pi ba pin duai klam da put ru kani ka ba ar ka yasno mat ka point ka bening kong ngala ban ong ka point 1a kani ka point 1a ka dei ba fi IT lot ha ba fi duai how blai fi de ban IT lot fi de ban dan ban sungthu ba fin IT lot ya ka jing em jang fi ha ba fi duai wat ha ba mut ba IT lot mut film control shu LD PI ba film PI ba uncontrol ni unsensiari pi da men sim ba khot jong blai bat hang ni ka por jong ka jing duai ru pi pan ban pendap ya pi da men sim jong blai knang ba men sim jong blai on yo jaka bat on sim tilot ya ki ai ha ka jing em jong pi ha ba IT lot mut phim dai shu ban khuslai ka ai hanrai ba pin IT kita gi jing khuslai kita ki ai jing perkhat jong pi hau blai ka point ka ba ar kolong ba pidan kam hadin ba piladap duai ban penlut por ban puli ya ka ktin jong blai ya ka ai ka bangale ngan yuthu pi nga shat puli ktin jong blai hadin bangaladap ban duai itu jing duai ibari bat kaya rap ha namar ba hadin bangaladap ban duai ladang puli ka kot ba ka shai ba kot ba umen sim jong blai upin shai ka ai ka banga puli bat ngayo ka khubor yaldi ban em bat kumju ru ban hikai ya kiwai na kitu ki jingtho ki banga tho ipi ki dei hadin ba ngaladap duai bat ngala puli bat kala shai bat ngala ai bat ngala sam ipi halang ba kitu ki social media kom ka Facebook itu ki banga jutho na por shakpor fila jiyo ban puli ti kitu ki bam pat ayo ban puli fila ban follow ya ka
Facebook account jonga personal account Shandan Remaiswer fin salap hang tu ki dan ki jing tho jonga abat ngaju tho ru hakiwei pat ki group timta ka point ka balai kini ka point ka balai ka long lada pila long consistent lani pila yai ne bat kini ki point ka baning kong ka point ka ning kong bat ka point ka ba ar lada pila yai ne kini umensim khoi jong blai un sa hikai fi banle kani ka point ka balai ka long ba fi dan kam ban le ya ka jingsha jinget lani ka ta ka fasting kani ka fasting kam dei ba pen bor fi manu kam dei ba pen bor fi do briu rei kat kum ka jing su thu jong ka jingelam mensim khoi pin le ya kani bat haba mensim khoi le kani un ai bor fi un pen shilor fi un pen scam fi nak tin jong blai bat haba file ini pin sai kandan ka jingkela namar ka jingsha jinget ka badai kat kum ka tin jong blai kan penlong ba pin penyap tranya ka do pi ha ka jinglong mensim ka do ka ile persya yo mensim ile persya ka do ti lengba ka jingsha jinget ka yarap yangi banyak tranya ka do khnang bangin penlut por swangi ai first priority na ile shai ki jong ublai pi hakaktin jong jong ublai na du kitab Genesis kabawan ning kong du ru kadai syapang ublai hak kitab Genesis hakal no baning kong hak ka bamen ning kong ublai pi na du ka bamen ning kong ublai la tho in the beginning God hak bamen ning kong du te uba yo ning kong du de ublai ka fasting ka pen pau ba fi kam kenkor ya ka jing dan rengkat jong ublai fasting bat ka jing duai ngam dong bat ka jing puli ketin jong ublai pinle ya kani kalong ba pi ai shwa ya ka por jong pi sho ublai lani kata ka baning kong du ya ublai bat kani kan yarap ya fi ban kam e shu ublai ban dan kata ka hunger na ka thirst for God ani ka jing stiang ya ublai ban wat ya ka bam pi haka kitab Genesis ka baning kong ba ka im bat wadam syak pensyai syak tenju dai leng ba kabam dai leng ba u so apel ndai u so apel mot banong leng ba u so bun sini bakalai u so apel mon rei tu ki tho u so ti so map yang ti ningkong e kadai ya kabam bat kila syarem ndai u adam ba pat u Jesus Christ u la job ya kajing pensyai jong sultan haba ulah pha ban pen kalakpu ya kitu kimau hadin ba ulah syak jinget sapo sngi ulah tangan rei shim la ko ngu sultan ulah job yu sultan dak tin jong blai kadai hadin ba ulah dan kajing ya jan ba blai dan kajing duai dan kajing dap do mensim bat ule ya kani kajing syak jinget bat kani kajing syak jinget ngong biang pi ka penyap tran ya kado hakani kajing syak jinget pim dei ban chule songshit pim sudai ban chule sendat pile bon sngi ho kidan lagi jong kijing syak jinget bangan sabatai ko ka video menta ngam kam dei sipang kajing syak jinget nang bakai ngam ko ban ong kalong wah pile syak jinget pin hap pet ba la pidan hakamat ko bakot bakhya ti ngam da kitu gi belakam teman belakam no kamat pihap sngutu hi pihap pak cek swai ki doktor kitu gi badan jingpang kitu gi badan badang armet itu pihak da pak tes shwa bat ngam da penslori ki bakin le fasting hamtam gitu ki badang pun kun di kai ka ba kilak benle kalong baki kierno na ki jingbam baki ba kikirni kumba lada kikirni ya kado kilak ban kierno ekta kan kum kata hi kilak ban bam pat di ki jingta da ki ki jingbam rei bakin penut por pat aka jing duai bat ka jingpuli tin jong blai di kitu ki barang kham samla pilak ban sedang shwa kat kum jing kajing ai jong blai pilak ban sedang shwa shitang sngi ne shisngi kat kum kajing ai jong blai kidan lagi kijang syak jinget ngong bat rei pin kan ma ba pin penut poru blai kajing syak jinget fin lap ba tang fin khathakli bat fin dom beriru kajing syak jinget ka yarap ban penpau kita ki jinglong pop jongi jonga jong pi kin penpau tang la da pidam pitar wat i no namar katu ka penpau ki jinglong pop jongi bat uji sukres u expose no penpau kita khnang bingin yo ban panma bingin yo jing ben job kita ki jinglong do jongi ka fasting kalong ka badan kam ba la da pikwa ba ka ding jong blai kan yai ne bat pi ka point ka basau kalong ba menta kipor ba
pibun kam shanistai pimla ban pulis sa ek tin jong blay nari menta ba piro piadan ya ka mobile kum kani ku YouTube channel ka bangkran ya pi la ban pen ngam yel di hak tin jong blay la ni fila ban puli tin jong blay leng ba fi ngap ikini ki jingyalap ki YouTube videos jong ki ba nong yalap ki ba per ki ba aimen sim fi ki ba tai pi kani ka point basaw kan pen yarap fi ba finum pendan kam baklai ka social media handai ba pendan kam nak banta ban tai fi ba kumju ru ban tai ya ki weipat ya ki weipat ki ba dan kam ya ka jingyarap jong pila namar la da pila dap dak tin jong blai ka purpose ne ka jing thumuhi ka lang ba pin chakri ki wei am da ma pin chu san healthy ublei pendan kam mi pi man sa ong mi pi ka ba san ka badan kam kalong ba pi dan kampat ya ka jing ya kenduk lang ka ba kata ka jing ya kenduk lang ho ngamut ban ong pi ba menta ba kampat dan ka lockdown kidang dan dang ai lat lut ingi ti ki ho kini ki YouTube channel ki Facebook ki ba pi sngo ki jong blai bat na ki podcast na ni kinu ki layarap pi ndai dan kamru ban ya kenduk lang bat ki beriu jong blai ke ba yet banya duai banya syakri banya ruai banya ro banya ba me ka jing khai trai ti pidan kam ya kani lada dai ha por lockdown ru pidan ki bahieng hasam pila ban lum pila banya duai lang bat ki pila banya kemen lang hau trai ka dan kam ni namar kani kalong ba lada pia kenduk lang ka penreham mi gitu ki telau ding jong fi ti kani ka kanwan ra pi ka jing sngoret pi ubriu ubas sngoret usdang na ka jing duai namar ba kai ka jing sngoret kawan na ka jing duai kalong ba pi penpawi ublei ba pimla le na ladi tika tu ka point ka bening kong ka jing duai ka bari ka penpaw ba pilong dependent hu pimla ban le ai ti kini kilong ki points ki ba dan kam ba pinbut la da pim kenmau ngang biang ka bening kong ka de ka jing duai ka bari ka point 1a ka dai ka ba fi IT lut yel di hau blai ka point ka ba ar kalong ba fin pul penut ban puli tin jong blai ban pusan ya tin jong blai om tang ba fin su puli tang dap ndai ba pindah pusan pindah syong pin penut por wa dia lek ban puli bun kenta ndai puli khendet ka ba blai men sim jong blai u kwa ban hikai fi pendap ya kata kabalai kalong ka jing sha jing yet kat kum ka jing yalam jong men sim u blai kabasaw kalong ba fin penlut por ban snap gitu ki jingyalap nang ba ki YouTube bat ki wei ki social media kabasan kalong ba fin penlut por haba fio lat ban penlut por ban ya kenduk lang ban syakriya ublai kum ka group ne ha ka balang ne ha kanu ti tan kini nga aingu ublai bat nganget ba kani kan yarap ifi ha jinglang men sim khnang ba fin yo ban syakri pat ki wei ban penyar ki hima ublai na ka ban takaburam ublai Hublai shibun la da kalatai fi to like, share, subscribe and comments. Kenang banglak ban penmi pat skiwai. Hublai shibun.